Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Dr. Dipankar Das, Ubadai Chief Interventional Cardiologist, Unsawan Hanongba Shillong, Haka Arpinutrek Ujamang Arjar Pulai, Ha Woodland Hospital, Bat Pila Bane Ikandu, Nadu Kapor Kadwi Biji Sheneng, Bat Pila Ruban Shukol, How number 90890-97907. Ka IZ Group of Institution Bangalore, Kadai ke College Babhatam Nagabanta ke Jingpuli Nursing but Paramedical Course, Hospital Training, Pinyo Scholarship but 6% ka kam, Haki Hospital Bahedo India but Shabari. Nabanta ke Jingpuli ke Jingseo ka Paret but Hila Bandai Group and Puli da ke Education Loan, Hila Ruban Shukol How number Kandai Nyo Sao San Riun Rio Pranot, Lani Kandai Pran Rio Laisan, Arn Riwe Kandai Pra. Hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council kalasai ke hukum balapen mi house name Arajar Khatsau hakapor boba Arden mila basayo moin udang long kum Chief Executive Member nakaliang kajong ulapen syai baka hukum kabalapen mi kalong bania penbet da kajing stu jingwon apadang kinong khai bat kinong rem hakabai dei bat kajing ot kilo hakajing keren bikila pathai kubor hakakan riu tere ujumang Arjar Pulai uba Arden ulaong ban chule politics tang namar balajan ke election kamlong satya ke badai pada kajuk kapor lokentu ya ki bor ki badai pej jong ke district council lada ki kwa pentip ya ki jing shisha kidai bani ya kendu hi markhmat bikinong rem knang bakin lab ki jing shisha baro kalong ke kaba mo smo thamula smo birea kum kire bangba pi ngasotna ba iba ke khli ka sinem Arjar Khatsau por banglo siema larakin jindla bot bet ya ka tu ka jingpen bet ka baki laya thu mo akilap thai khobor menin ngatrai kanumi kata ka jing ot ka jing khnim jing kinong rep bakadon kata ka jing ot kilo akapor ka bangalong si amanga kadon ka jing ot ka jing khnyum bat dei na kata daw lahir sapo yodo bandon ka jing kedu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong de ki nong rep amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kren jinglang laya tai la shemba kadon ka jingya penbet na baro ka jing duna na baro arliang kadon ka jingya baklan le se na baro arliang tu por ba nga penbet ko ke sur bakan don ka jing penbet thamai ka ba ka district council hi kan dabo mo record ya kata ka jing kut kade kata ka ba penlong ba ni sapoi ka to rai te ka to ka de ka jing penbet ka jing streamline ka jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kamdei kata haba ong ka jingot kamot ka jingot shuot bet laki laka kinong khai ki shuot bet laki laka umarep shipho khat san kilo arpho kilo hateng kami ka jingot haba kami ka jingot ngi let shayodo pan penbet bat katu ka de ka rai ka play menjur da kinong rep bat kinong thit jor kinong khai ha kinong rep katu kamdei ka jingot kade ka jinge penbet namar kadon kata ka jing duna tho leni ka jing smutho jimot bala shim ya ka rai jing nong ran lada ka district council lada ki bobot hadin kata bat kani ka isi ka bamanta ka balai lam jo ba titasu kibot ya ka to ka ba ki clear menta ban keno nga kanumi ka jing khnyum ka jing ot ba ka jing le hiar jong ki byang shiudu ka panpau ba ka don kata ka jing ot laki laka ka jing ban ben ni ki nong rep te ban keno ba ka jing ot ka sedang te nga thrai kala bandai tang ka jing keno ka jong ki kajing keren bitar kajing keren pi bapin le igunu ka kam bapin super cup bek tanam tak election lani ka politics kam long ka badai let ban clean ni kinong khai let ban clean ni kinong rep kini tho ja yu ka por bo ba den ulo cm ke ga baja ka long em ka jingker khu ban shukuno na bar ban shukun tho ba kata ka jingot ka sedang ha jong ba den habangi streamline ke ka long ke ba slow birias mu thamulat pi ka snem Arjar Khatsau kaladon ka jing penbet kat ka bangala ban kan mau ba hapo ka sanpho kilo kaladon ka jing penbet kade ka jing suthu preng kinong rep kinong khai ba nom don ka jing ot ba kidon ka lada palat nang taru ka dadon hi kat tu ka ba kile menjur lang haki kam dei ka jing ot kade ka jing penbet ka jing ot kade ka tu ka ba habon nong rep hayo shu ot bet khat san arpho kilo klem alat yo nong rep ani keren kata mo kade ka jing syak nyat ben jong nong rep ba kata pindah klinik nong rep ken bataya kata ka jing syak tega bakum kata ngilek banweng bat ni penbet da ka bakia smuthu jumut lang bagi nong rep ki sngu de compare lada pi penduna no pi on no kata 1 kilo ar kilo lani like kilo mo
kabiang kat kum ka jing khia ju ka kho la ni ka jing khia jung ka kim su pher ka kria ka sang ya ka tangi mong ka jingon kadi ka jing pen bet jung ki ka jingot temut kadi ka bau shuot be tu nong khai gen ya ka mar mo wan panap nong na ka shibur ni ot be 10 kilo ot khasan kilo la ngim su thu ya ka tin jingot ka bau nong rep usnu thu kam mun toy begini keren